khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka shlem treikam jong ka District Magistrate East Khasi Hills District ka la phah da ka kyrwoh ha kaba ïadei bad ka jingdon ki jaka lum khajna be-aiñ ha ki surok bah National Highways, State Highways bad ki surok kiba hap hapoh ka East Khasi Hills. Ha kaba ïadei bad kane, na ka liang ka District Magistrate ka la ong ba namar ka jingïoh jingujor halor ka jingdon kine ki khyrdop lum khajna kiba be-aiñ, kumta ka sorkar kan pyntreikam da ka zero tolerance policy na ka bynta kine, bad ruh ïa kiba pynsangeh jubor ïa ki kali ha ki surok ban lum khajna. Bad ha kajuh ka por, ka jingpynïeng ïa kine ki khyrdop lum khajna na ka bynta ban lum pisa be-aiñ ka la pynthut ïa ka leit ka wan ki nongñiah kali, bad kumjuh ruh ka lah ban wanrah ïa ka jingjia ba sngewsih ha ki lynti syngkien. Namar kata, ban ïada na ka jingpynsep ei ïa ka pisa paidbah, ka District Magistrate ka la mana tyngeh ban ym pyntreikam ïa ki khyrdop lum khajna be-aiñ lane ban lum pisa jubor na ki surok bah National Highways, State Highways bad ki lynti syngkien hapoh ka East Khasi Hills. Shuh shuh, ka District Magistrate ka la pynpaw ruh ba kino kino kiba pynkheiñ ïa kane ka aiñ kin ngat ha ka jingpynshitom katkum ki kyndon aiñ.